Katba bun ki nongdie madan ha Khyndailad ki la pynpaw ba kim kwah ban kynriah noh na ka jaka kaba ki ju shong madan baroh shi katta. Namar la ong ba ka jingduh hi ka bun ïa ki Khasi kiba ju don beit tang ha madan, ym kum kiwei kiba don lypa ki dukan ba ki lah ban shu pynmih ïa ki tiar shabar. Ka sorkar ne ka tnat municipal kan sa kyndang beit bad la ai por ïa ki ba kin mih noh hapoh shi bnai, ba kin kynriah noh bad ban rah noh hajrong mala jong ka ïing municipal hi ha Khyndailad. Kata ka jingpynbna jong ka municipal ba kin khreh noh lypa. Schemes 2003. Te namar kata la bthah ïa baroh ki nongshong dukan surok footpath kiba don ïa ki Certificate of Vending, COV, kiba biang ba kin kynriah noh sha ki jaka kiba thoh ha ki COV jong ki ha lane shuwa ka 22 tarik u July 2025. Ym shah shuh ïa no ïa no kiba ym don ïa ki COV kiba biang ban die ïa ki mar ki mata ha ki surok bad lynti ïaid ne ha ki rud surok ne rud lynti naduh mynta. Bad lyngba kane ka jingpynbna la bthah ïa ki ban sangeh noh ka kam die mar mata ha ki surok bad lynti ïaid paidbah.